Telecom Regulatory Authority of India kala Pynmih Iaka hukum ke Bthah syakinong penyat Telecom dak Bthah bagi dayban Pynmih Iaka rukom Tarik jongki. Kaneka jing Pynmih kan ai jing mentoy Iaki nong Pyndan kam khamtam hakabaya day bat ka jing jiet jongki Iaka Telecom bagi kwa. Kati area ai kelas dang ya kane mentau snam thamai dak ba ai jing mentoy ka bakrau Iaki iway point ar billion ngot kinong Pyndan kam mobile hakari. Telecom Regulatory Authority of India kala Bthah Iaki company Telecom kum ka Airtel ka Jio ka Vodafone Idea bat ka Bsnl bakin Pynmih Iaki map ban Pynmih Iaki jaka bala ban yo Iaka network haki website jongki. Namar ka ne ka jing Bthah ki negi company mentai ken haban Pynmih Iaki map jong ka jaka ki babatai benya Iaka jing Pynmih 2G 3G 4G bat 5G ka ba Pynla Iaki nong Pyndan kam ban jit ya unong Pynmih Telecom kat kum ka jingla ban yo Iaka network ka badan hagathan jongki. Kaneka jing Bthah jong ka TRAI kan yarap shibun ya ki nong Pyndan kam ki bakwa ban kella ne ban yo ya ka sim card ka Bthah. Hakane ka por ba menta tangkat to kat netli ki company ki ya sam ya ki map ban Pynmih ya ki jaka badan network. Kumta haba ki nong Pyndan kam ki perkhat ban le ya ka sim card ka Bthah ne ban pen kella ya ka sim card jong ki bunsin ki duna ya ka jing tip ka bakongsan syapang ka Telecom ayu bala ban ay ya ka network ka bakhamba haka jaka jong ki. Kaneka jing Pynmih Iaki map coverage network lane ka map ban Pynmih Iaki jaka bayo network nakinong Pynmih Iaka Telecom ka Pynmih Iaka sienjam ka bakongsan ban Pynmih Iaka jinglong jingman jong ka rukom Tarik ki Telecom. Da ka bayo Iaki neki map kinong Pyndan kam kinla ban bishar benya Iaki gerdan rukom Tarik baladan lupa jong ka way pakaway kanong Pynmih Telecom. Ka TRAI kala banjur ba ka jing Pynmih Iaka mobile network kalong ka bakongsan bahana ka Bthah ban Pyntikina Iaka jing Tarik ka babiang. Kati RI kala Bthah Iaki nong Pynmih Telecom bakin ai Iaki map babnya kat kum ka jing Tarik jongki na ka Bthah ka jing Pinpoint network 2G 3G 4G but 5G haki website jongki. Kinong Pyndan kam kin yo ru Iaki jing tip hakabaya day ba ka Jingdon jongki wireless voice bat ka broadband haki jaka bagerpang. Na lor kata la Bthah Iaki company Telecom ban Pynlong Iaki neki map ki bala ban yo lingba ki mobile apps. Ki company Telecom ki don por hadu ka shitarik uyayong ar hajar arpusan ban Pyntrikam no ya ka jing Bthah jong ka TRAI.